Aingo U Blei ubala play biang hangi sa shisen pat ya kani kalat ban pensya skor ya ka Ktien ke jong. Ai U Blei ya pi baroh ha ka Ktien ke jong try ubalong unong ap langbrot babha jong ka Mynsiemjong. Pat ka jing duai jong ka long ba U Blei un yo ban Kyrkhu yangi ha kani kapor na ka jing pensya skor ya ka Ktien ke jong. Ngin penkut menta ka sngi ya ka series halor ka theme ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist. Bat ngin sedang pat ya ka series kaba temai ha kani ka tayau kaban wan kaba an ai hangi da i Rev.Dr.Miss President jong ka TESPRO. Pan nga penken mau biang yangi ha kani ka por ba ya kani ka theme jongi ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem jong ki Nongbud u Jisu Khrist kadei kabala shim na ka shithi ka jong Apostle Paul sha ki nong Ephesus ka lenong kaba henreu ka dekot kaba shipeu Ephesus henreu shipeu ka Ktien U Blei ka ong ha kaba waino to long ki ba klan hau try bar ha ka bor ka Jingkhlain jong u Apostle Paul utho ya kani ka shithi jong u syaka balang ka badon ha ka nongba Ephesus kalong da ka jingtmu ban khot ya ki para banget bakin long ki ba klan ha utrai da ka ba king ya kita ki jingking atiar ki ba Kynja Mynsiem khnang bakin la ban yeng ban yale ya kata ka thma ka ba Kynja Mynsiem ha ka Mynsiemjong ki ka ba man la ka sngi. Hakini ki sembok perkat baroh ki bangilayo hakini ki tayo ki baladep. Ngila kampen let jingmut ha ka jing snotho. Kumno bangin yo ya kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha ka Mynsiemjongi. Tungin penken mau hakini kapor ya kini ki sembok perkat. Kata kabangi ong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kadai kaba mi na ka jingya day kaba scam jongi bat utrai Jisu. Kami na kata ka jingya day kaba yaine lenter bat utrai Jisu. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kadai kata kaba mi na ka jingtray ka bor Mynsiem bakot ha ka Mynsiemjongi. Ka jingtray ka bor jong ka Ktien U Blei ha ka Mynsiemjongi. Kane ka Jingkhlain ba Kynja Mynsiem kami ru na kata ka jing duai ha ka Mynsiemjongi na ka jing ya selok lang para banget ha ka Mynsiemjongi bat ngin ken mau ru baka ni ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem kaya ringkat bat ka jing ailat jongi ya katai ka jing penkhoi U Blei yangi kaya ringkat ru bat ka jing ailat jongi ya U Blei ban kedia no ya ka jing sarong ha ka Mynsiemjongi. Bat naga benta ka ni kapor pat. Nginpet saya arteli ki sembok perkat ki bangan wanrah syapi ban bat ngin penlet jingmut ha kata ka jing snotho. Ya ka ka baka ni ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka le bat ka wanrah ha ka Mynsiemjongi. Ka benta ka baningkong. Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka penla yangi ban yeng scam hapdeng ki jing yale bat ki thma baroh ki bawan ha ka Mynsiemjongi. Ban yeng scam hapdeng ki jing yale bat ki thma ka Mynsiemjongi. Larangi kentup lang ya kitu baroh ki jing batai ki bangila ai hakimi ki jing selok ki bangila yo. Ngila ban ong bakata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kadai ken kabawan na U Blei ha ka Mynsiemjongi. Daya ka niru kabaw Apostle Paul ong tolong ki baklan hau try bar ha kabor ka Jingkhlain ka jong. Bat kata kabor ka Jingkhlain kabawan na utray. Kadai ken kaba penla yangi ban yang scam habawan kita ki jing yale ki bertemu ban penkelon ya ka Mynsiemjongi. Ban yang scam habawan kita kibor ki yale ban penpai dino yangi na utrai. Ban yang scam habawan kita kibor ki bertemu ban penkenria no yangi na ka jinget ka jongi.
haki wei pat ki kentin ngila ban ong baka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka ai happy bat hanga ya kata ka jing nos kem ba U Blei udon ringkat bat ni ba U Blei unam e no yangi rangi pai syaka Ktien ka jong U Blei haka kitab ka ba ar ki chronicle haka lenong ka ba ar peu kerpang laya thu yangi hangi syapang U Jehoshaphat bat upai lang u jong U Blei laya thu yangi ya kata ka jing long Mynsiem ka ba ngaus kem ya ka jing don ringkat utrai haka jing jong U Jehoshaphat bat ringkat bat upai lang u jong U Blei haka ta Khubor kan ka lenong ka ba ar peu habang ipule ya ka Mynsiem balawan ban ya thu ya ka Khubor ba kita kinong Amon kinong Moab bat kita ki banat lom sir ki wan ban ya le thama persya ya usem Jehoshaphat ba laong ba kata ka Khubor kalau wanrah ka jing syapting ka ba shika dai ha usem Jehoshaphat Henry ka ba snow tanat kabang ipuli ha kidekot san haduk kabakat ar kalong ba u Jehoshaphat ula yeng hakmat upai lang bat ula duai sya U Blei bat ha kata kajing duai u Jehoshaphat ula ong yikini ki kentin ha kadekot kabakat ar wong U Blei jongi hato men om bishar yaki namar ngim don bor ban ya le ya uni upat bakrau ubawan ban ya le yangi lemni ngim tip ayu ngin le Henry ki khmat jongi ki long hame kane kadai ka jing duai u Jehoshaphat bat ka ka ba u Jehoshaphat usno tho kalong ba la dan lele ban job ya kita ki nong shon ki ba wan ya le ma persa ya u da ka ba ushania ha ka bor ka jingla jong u bat ka jingla jong pai lang jong u ngila ban ong ba kata ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kum balong usem Jehoshaphat ka penlong yangi ban pai sutrai kapenlong yangi ban pet sutrai ban nam shania hakabor ngani ka jingla ka jongi hiken kapenlong yangi ban ong kumbo ong unong ruai sam haka sam shispa arpuwe ningkong bat baar kerkot wongan kmet iki kmat shakilom nang no kanwan ka jingyarap jonga ka jingyarap jonga kawan na utrai ubalatau ya ka beneng pada ka kendau ka jinglong ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem kaba shisha ha ka jongi kan penlong ingi barbor ban pek ki kmat shautrai U Blei ubawan ra ya ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha ka jongi ulong U Blei uba penlong yangi banom syapting ya kita kitma kibawan ha ka jongi penlong yangi kita kibreu kibandon ya ka jingslur ban ya le ya kitma ha ka jongi dei nakata kadau habangi pule habangi paibyang syakani ka lenong ka ba arpeu jong ki ar ki chronicle ngin lap ba U Blei uwan da ka sur ka jong u ban kren sya u Jehoshaphat bat sya upai lang u jong u laya thu yangi ba U Blei da ka bor Mynsiem bakhot jong u la kren ha uta u je hasial ya ka Khubor ban ai jing snowstem ban ai jing kermen ya ki breu ki jong ha ka dekot ka bakat san U Blei u ong ya ki niki kentin lingba u je hasial bat ula ong tu sa skor pi ki Juda baroh bat pi ki ba shong ha Jerusalem bat me usem Jehoshaphat kumne uong utrai happy wat syapting lemne wat kawet namar uni upat ba kraw namar katma kamlong ka jongpi Henry ka jong U Blei yai ngo U Blei nakamda ka Ktien ka jong
Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka ai hangi ya ka jing snow stem ba ka thama kam dei ka jongi han rei ka dei ka jong U Blei ka ba mut ba U Blei un ya le ma u na ka benta jongi. But hawangi don ka ba kum ka ni ka jing snow stem ha ka jing em jongi. Ngin long jai jai ken hap deng kita ki jing ki phalo jong ka jing em baroh. Laya tu susu yangi haki dekot kat pra haduk ke ba arpeu. Ba u Jehoshaphat bat ki pailang ki jong U Blei. Hoi kita ki ba syong ha Juda bat ha Jerusalem. Kini kila pendem yala ka kemat syaka kendeu bat kila mane ya utrai. U Jehoshaphat ula tungru ya kita ki nong ruai kiban ya ro ya utrai. Kiban ruai syapang ka jingkrau ka jong U Blei syapang ka jingkot ka jong U. Kita kiban ong tu ai ngo ya utrai namar ka jing isen ai jo ka ne junam. Ka ne ka pen I ba u Jehoshaphat bat ringkat bat upai lau jong trai ki jet ban pendem yala de hakmat jong U Blei. Ki jet ban ya ro, ki jet ban mane ya utrai, ban krau ya ka kerteng ka jong trai, hapdeng kata katma ka badon hakmat jongki. Kane ka pen mau yangi ngam artatin, ya ka ei ka bau pol bat usilas ru kile. Ha ka yeng bandi ha Filipi. Kat kum ka record ka Mynsiem ha ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka bakat reu ki dekot nado ka bakat reu ter ka ka bangakwa banong hang ni ka long ada ka day yo upol bat usilas ni la ka long yo Jehoshaphat bat yo pai lang jong U Blei ha ka takapor ka jing shisha ka pau hang ni baki breu ki ba mat shisha ya ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha ka Mynsiemjong ki day barabor kita ki bajet ban dem ban penlek jimut U Blei ki bajet ban mane ban ya ro you try namar ki don ka jing flows ken ba utrai un ya le ya katma na ka benta jongki rangi pai ja ka ka bajia ka por jong Jehoshaphat sisin perkat kalong ka snow tamula ban perkat ba kumno ba unius bat ki pailang ki jong U ki arwai ki ro ki mane ya U Blei hapdeng jong ka thma hanre ka ka ba mi nang ta kalong ka ba phla ken laya thu yangi pat haki dekot nadu ka ba arpu ar ter hado ka ba arpu sao ba kini kat patidang ruwa ya ro U Blei ulabo ka jing athap Persya yakinong Amon Moab bat kibana lom ser bat kilasang ban ya penyap paramaki bat ka Ktien U Blei ka ong kilalong ki medyap ki bala kelon hakendeu uta upai ba bakrau ubala pensyepting ya Jehoshaphat bat ki pai lang jo ulah kelalong ka medyap ki medyap bala kelon hakendeu ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka penlong yang iban yo ya ka ni ka jing sos kem baka thama kam dei ka jongi han rei ka jong trai baru Blei unya le na ka benta jongi bat ka ni ka jing sos kem kan penla yang iken ban yen skem hapdeng ki jing ya le hapdeng ki thma ki bawan bantur ha ka Mynsiemjong ka benta ka ba arpat ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ka penla yang i ban ya syakmat ban be sepersyak kadak ha ka Mynsiemjong ya syakmat bat be sepersyak kadak Om tang bangin mat ya kata ka jing penla U Blei ban yeng skem hapreng ki jing ya le ba ki thma ki bang ya kendo hanai ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ka penla ru yangi ban ya syakmat ban nam yeng sa haju hanrei ban shim yo mau jam jong ka jinget wat lada ka long bangin sim shwa tang ka wei ka sen jam man kasni rengkat-rengkat baru trai ha ka Mynsiemjong
Ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem. Ka penki, ka ktik ya ka donot jangi. Ka ktik ya ka jingem jangi baroh kawai. Ban keu na kawai ka mau jam sya kawai pat hadok banginda poi. Hakatai ka thong kaba U Blei ulabo na ka benta jangi. Wa Apostle Paul udon ya kaba kum kani ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem haka Mynsiemjong. Bat syapang kata utho haka switi syaki Filipi ka lenong ka balai ka dekot ka bakat ar ka bakat lai uong bangalayo pediang lepa lani bala penjanai lepa yanga henrei ngabe syaprangking uong ku para bangit ngangamnyu yaladi ubala lakbat henrei yakani ka wei ngale ka baklat ki ai ba syadin bat dah ka ba kner no syaki ai ki ba syakmat bat ka dekot ka ba khat sau ong ngabe sya persya kadak ban yo ya ka jing ya thong ka ba ka jingkhot syaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu U Apostle Paul ulamat ya ka ba kum kane ka Jingkhlain ka ba Kynja Mynsiem ha ka Mynsiemjong ka ba penlayu ban yat sakmat ban be sya persya kadak hoot sedang bat kata ka jingjam ka baret haka lenti sya Damaskus umat ya ka jing sedang jong kata ka jing penla U Blei ya u ban yat syakmat henrei u klem sakut tang hakata ka jing Mynsiem ka batamai ka ulamat haka lenti sya Damaskus ni pule haka kitab kikam ki apostol kumno ba une u syakri u jong utrai ula shim ye ki mau jam jong ka jinget haka Mynsiemjong u bat tang kata u breu ru u badon ka jingkut jingmut ka ba scam ka ba unyat syakmat ban pendep ya kata ka ba U Blei ula khot yu ban le henrei nak penkan mau ini. Ba kita ki mau jam ki ba upol ulah sim. Bat kata ka jingkut jingmut scam jong u ban ya syakmat. Ki ya kendo ye ki ding penkyang. Ki ya kendo ye kita ki jingkang lat ki ba bun. Ki ba pentut ki ba penwet ya ka jing ya syakmat jong upol ha ka jing syakri. Ya ka tei ka jingkhot ka ba U Blei ulah khot ya u. Ni puleru supang kita ki kep ki babon ki bang Apostle Paul usyak betong ha kita ki reu niam jiu ki bam kwa setia yu uban yat syakmat kum kan nuksa ha ka kitab ki kam ki Apostle ke lenong ka bakat nyo ni pule hading ka jing syakri ka ba job ka ba seisok jong Paul ha ka nongba Thessaloni ki reu niam jiu ki lawat ki lat ki lenti ban yo wat ban shimru ya ka jingem ka jong Paul la ya thu yangi ha ka dekot ka ba shipau jong ka lenong ka bakat nyo ba kita ki para bangit ki la pha no yo Paul bat usilas menmet Siberia u Paul ha ban lek kerke na Thessaloni Siberia kanang ban lek na ka kti jong ki reu niam jiu ki ba long kum ki ding tendung ya ka jingem ka jong u henrei U Blei wa khot yu Apostle Paul ulong ba yaine u ba penklan yu Paul ban pendep ya kata ka jing ya petong ha ka Mynsiemjong ha kata ka jing ya lenti u Paul ban be sya persya kadak ka ei ka bangi yo i ka long u Paul u trei shitom baling ba ka jing syakri jong u lami shibon ki balang hakita ki jinglek lenti missionary jong ban ula tho ru bon ki hiti ban ai Mynsiem ya ki para banget jong kita ki balang ki ba u layo ban stang la ya tho yangi balajan shiteng na ka New Testament ki de ki jing tho ki ba mi na u ne u syakri u jong utrai u ba ong ngan be sya persya kadak ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ha ka jingem ka jong Apostle Paul ka penla ya u ban yat syakman ban be se persya kadak ba dei na kata ka dauru ba shwa bakan kut ka jingem jong u ula ban ong yikini ki kentil ha ka shiti ka ba ar so Timothy ka lenong ka ba saw ka dekot ka ba hnyo u Paul ong ngala ya le ya kata ka jing ya le ka ba bha ngala pendep ya la ka jing pet
ngalari yaka jinget. U Blei jong Apostle Paul, ulong U Blei jong i hadu menta. Uban pen klan yang i, ban pen dep ya kata ka jingkot, ban be sya persya kadang, ban yat sya kmat, hapdeng ki jing pen tot ki jing pen wit ki babon. Rai barabor ka julong, haka jing jong i ki breu bangi jit, ban syong sa haju. Ban nam yat sya kmat namar, kapan mi bon ki jing ke inbox si bon ki jing habangi le kumta. Ni snow tenat ban syong sa haju. Ni snow tenat ban don sa hakata kabangi ong, kabangi tip ka comfort zone. Ni snow tenat ban syong sa hakata kaba don jing don jing yale. Don ding tendung. Don kita ki jing kang lat. Hakabaki ki baroh kilong ki basu sok baik. Ni snow tenat bandon hakata ka comfort zone. Handai lerang ipule leng ba jong ka Bible. Ngin yo i ba U Blei u ba khot iki priu jong u long Ktien U Blei u ba khot iki bakin mi. Nak kita ki comfort zone jong ki bakin yat syakmat bah preng ki jing baro ban pendep ya ki jing temu ki ba U Blei don nak benta jong ki. U Moses ladang Mynsiem ya kanuk sa jong ban mi naka comfort zone jong ha ka Mynsiem ha Egypt ban pendep ya ka jing temu U Blei ban long unong yalam bakrau jong upai lang Israel. U Blei uba pen klan yangi udang yai khot yangi hado menta bangin yat sakamat bangin am syep tingi ki bor ki bakanglat ya ka jing jong handrai bangin be sa persa jong kadang ban yo ya kata katong kaba U Blei ulabu hakamat jongi ka Jingkhlain kaba Kynja Mynsiem ka penlong yangi ban yat syakamat ka penlong yangi bangin sngaw toru habangi be sa persya kadang ba udon U Blei uba yat hasuwa jongi U Blei ban pendep ya ki jing temu jong haka jingim jongi kumta habangin penkut haka ni kapor ngakot yangi lang baro bangin pai syau ni U Blei uba pen klan iki Mynsiem jongi pen klan yangi kenang bangin dot la ban yang scam hapdeng ki jingyale hapdeng ki thama ki bangi kendo haka jingim jongi pen klan yaki Mynsiem jongi kenang bangin la ban yat syakmat ban be syapersa kada wat hapdeng ki jing baro wat hapdeng ki jing kang lat baro U Blei Kyrkhu yaka Ktien jong naka benta ka buram jong U Blei. Amen.